Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ulat ke Tamil Nadu URN Ravi hagasngi baar ulami janda na yang dorbar thawan hagapor badang yat ka dorbar hak ba ulakan tat ban puli ke jingtho bala pinkre bat rai da ka sarkar balelam da ka party Dravidra Munitra ka zagam lingba umintri rangba ka te jila UMK Stalin hagadurki bala yo ringdur layi ba uravi ulami ino na po ka yang dorbar bat rungbet hapo ka kali jong u kani gade ka sian ka balai ba uti ulat ulami ino na po yang dorbar ka bala jaru haus nam arjar arpusan hadian kani ka lok bhawan kala pelat pat ba ya ki daw jong ka jingmi ino uravi na po yang dorbar thau an dak ba ai daw bala iben ya ka national anthem bat kno ba ka jingkran kilong ki ba bakla suda bat kidon ya ka jingkam ki ba klempen shisha ka jingkran ka dan shibun ki jingkno ki bomdan nongrem bat ki jingkran ki ba lam bakla kadu kini kimat ki ba kongsan ki ba yadei bat ki pat ba ala shui ino la ong ka kerbo no ulat dak ba benrap ru ba ya ka jingrwai e jeri la penja buram biang bat la iben ya ka kamram ba kongsan jong ka riti senshar hak jingtho bala penmi da ka office jong ulat la keno ru bala penlip shipang ye microphone khnang banum ailat yu uravi bu unkran Menteri Rangba ke Tamil Nadu UMK Stalin habakran halor ke jingle ulat ula ong ba kene gede ke jing iben ya ka assembly ya ka dostor ba ke jing senshar pat ba jong ka Tamil Nadu gede ke dostor jong ulat ba ude ban puli ke jing tho bala pinkre da ka sarkar bat ke babatai ki policy jong ka sarkar hak basdang jong ka dorbar la ong UMK Stalin